perlok mentarasngi ngadon halanti bang mut ban lekai sha sora ngin poi sha ke caka long mut ban le chapo janala fall tang ba ngin sai pej mo perlok te kumle shiboni pi perlok ki parjor ki bajo sultanat ban pej ki video la ni wat ngap ki video hapo kane ka blog ka jongit ka jonga te mentarasngi ngan ep ya kawe naki jaka ka baitnat kata kade janala fall te pi perlok hangne ka jing khoj ka jing internet jong kane ka ayu oh wow jing internet so nice pe khoj bha de internet bha best bha le gan ni jaka de khoj tawa adi da tha le man ba ka de portlang perlok ka de tha bha not ban ngam hangne ban ne slam de snge ban poi haru sing bet kane ka ayu te pej ani snge de tha bha adi tha pej ngan ni shu ni khamat pej ka jing best ka jing internet ka pej ka jing khoj ka jing snge clear tang ba wat num le klumar mo perlok ha ba philej hang ne yo phishu jot la ka jong jing im namar ba kum haki jaka Norway ting latip lupa ngim la ban tip ngim la ban ayu lupa ya ka ban ayu ndai tang ba ngi de ban husiar haba ngi lecha ki jaka Norway ngim de ban le klumar ngim de ban jumpa klumar ndai ngi haban ban da husiar khnang ba kan safe ya la ka jong ka jing im te namar ba ka ka long ka ba blue te kash don jingma yangi ladang ni le klumar te pej kanu ka jing internet wow perlok sawan kai hakni sai wan kai lada pi kwa ban wan kai kani jaka ka long ka ba best ba pej kani kshat nang te ne kshat ni hane po kani kshat ka ba kani rok kshat ka ba internet ba pej ki jing khoj ki jing internet jong ko ru so nice best palat kani jaka du Janala Fall very best place in Meghalaya te kibriu nak kumle chibun pi baro ki perlok ki baju sultanat ban pej ya kane ka blog te mentarasngi lapoi chakapakun ka di jong kane ka blog te lada pi internet ya kane ka blog te sa share bat like bat subscribe chaki perlok jong pi khnang ba ki perlok jong pi ken tip te ngin saya kan do pat hak wei ka por hak wei ka blok ku dai shibon ni pi ki perlok ki ba ju karshan yang nak wei ka por ku dai shibon